hato minjuk bulen ya ka Bible kata kada ke jingkli hani ka por min pet na kitab ke jong Amos kala nang ba praga khat ba khat we ba ko khat ar kitin ke jong blai gong kumni hakmi kisikin wan ong utrai blai bangan pha ka jingkerdu ha kari om ka jingkerdu khapu lemne ka jingsliang ya ka hendai ka jong ka ba yo sngo ya ka kten utrai ba kin ya shen na ka duryau sha ka duryau bat na shate hadu mingi kin ya pet shane bat shawai ban wat ika ktin utrai te kin nam syam ya ka ong ktin ke jong blai namar ka tala da ngimpat pule ktin ke jong blai pule nak kat badang don kapor kat badang dang yo pule ktin ke jong blai kan show ka donot ke jong ab jubi kenang bang da kata kapor kan poi ngila long ki bala dap kerhai ling bana ka ktin ke jong blai ki bala dap biang yala de ki bala long yala de ki bala ready ke kenang ba kata ke jing kerdu kan wan ngila long ki bala dap namar ke jing kerdu om shu ke jing kerdu kpu om shu ke jing kerdu ande ke jing kerdu ya ka ktin ke jong blai namar kata pule ktin ke jong